Shillong Lajong Football Club kabadai kawai naki club apau nam ha India kala Pynbna ya ka program Pynrung Dkhot Bathymmai lani ka new membership program na ka benta ka I-League season jong usnam arhajar arpusau bat arpusan ya ka I-League season arhajar arpusan bala penyai da ka All India Football Federation kan sedang ha ka arpu arterik mata ubnai ka program Pynrung Dkhot Bathymmai jong ka Shillong Lajong ka temu ban itu ban ai kublai bat ban siu kiliang ya ka jingkershan barat ba jong ki nong kershan ka klub kini ki Dkhot kini yo ya shibun ki jing mentoy bakentup ya ki tiket lada don kinu ki jing elek kai ki jing mentoy bakerpang jong ka klub bat ka jing penduna dor ya ki tiket jong ka I-League ha Shillong ki riu football kila ban Pynrung kerteng na ka benta ka membership program jong ka Shillong Lajong FC link ba ka rinsan social media jong ka club bat kila ru ban shulet mi ha ka office ka badon ha Center Point Hotel Police Bazar CEO trong klub và don kat ni khidmat ke pemerintah. Islam di mana ini pemerintah kini ki nomor sian baru. Dengan kadang klub pembina ya gawe ka pemerintah ban ailan di nomor sian juga klub kejongi balong no Dkhot dan ki member apa jong klub. Bakatang sila member juga klub, apa juga klub ni don akan don likely pemerintah